Ya ro utrai hakan ngapor ke bamata ngapdiang sobhai pi way po way hakerteng batiang tam jong uji sukris bat hakan ngapor ke bamata ho oi ke benta gon kren kadai ublei ule ayu shua bon tau ya kan ke perthai nenyela batong ublei ule ayu shua bon seng nong rim ya ke perthai hato utia ne hato usyongkai ne hato ule ayu ublei katakan ke jingkele kabala kele uwe breu ya John Calvin haba ngayo i ya ka we ka video katkum ke jingong ke jong we missionary pat ha kan ka por ni wat ya ka jubab katkum na ka Bible ken namar nginam yo ka jubab na ka newspaper nginam yo ka jubab na Google henry ka jubab ken yen yo na ka Bible to ngin yak no sekan ka benta do ai baro kalong na ka jingalam ke jong mensim bakoi hawangi pule ka Bible nginam syam sibun ki benta ki bai kran sipang ayu bau blai ule shua bon seng nong rim ya ka perthai ne shua bon thau ya ka perthai namar haka Bible hi kalong ka wei ka kot bat kalong dan bor pla persat nsiam dau blai herre nginam syam lut ya ka e bau blai ule kumpala thoken ha gospel ka jong Yohanes ha kalanong ka bakhat du e Henry ngi sempat katukan ki benta ke bau blai ule shua bon seng nong rim neu thau ya ka perthai ke benta ka bani kong ke bangi syam ha ka Bible ka bau blai ule ka dei bau blai u ie bau blai u ie kata ka dei ka benta ka bani kong ka bangi syam ha ka Bible bau blai u ie lagi pule ka gospel ka jong Yohanes kalong ka bakhat nyo ka dekat ken ka ba arpusau Nyisyam keng habau Yesus Kristus udwai nak benta ki senran jong uang kum ne tengin pule kat ko gospel ke jong Yohanes kal nong ka bakhat nyo ka dekat ka ba arpusau dan pule sudah kasih nang tangan sepule taka English dikentin ki ba kum ne ko kpa ya kita ki bamela ai hanga ngakwa baha ka ba ngadon manga bakita ru kinya don ringkat bat nga Bakin yok mi yakata kaburom jonga kamela ai hanga naba mela ik yanga menshua kaba pensyong nong rem ya ka perthai kilayo uji su ong ba ukpa bau blai ulai ik ya uji su shua ban seng nong rem ne ban thau ya ka perthai in pule na English ong kumno tengin pule kan Gospel of John Gospel of John chapter 17 verse 24. Father, I want those you have given me to be with me where I am, and I see my glory, the glory you have given me, because you loved me before the creation of the world. Before the creation of the world. Kemudian bahwa ban thau ni man seng nong riem ye ka perthai ublei ula ia kata ka dei ka ublei ule ka baning kong e ublei u ia ban ong ik ka basut pha ngi ju ang I love you nga ik ye phi Henry kalong ka ba pha yen pule ka ngah thi skinong korin kalong ka ba khalai ka ba sau tartar kalong ka ba pha ban ia ting lai yo ka ban ta ka baning kong ayu bau blai ule shwan seng nong rem yak perthai ne ban thai ka perthai u blai u ie ban kidan pas ki we per ki banta bau blai ule ke banta ka ba ahar ka dei bau blai u jiet ke baning kong u blai u ie ka ba ahar ka dei bau blai u jiet ni ju roi ka we jing roi ka ba ang mi itu yang nadu kakbo ine jongan kam nama berwai Henry hiji ong lu mi jit yang kum yang mi ie kum yang mi jit Henry ngong ya pi o Isaya ong la jit ya u la du po kemi jo u po ong la jit ya u lai thu u du po kemi jo mu Henry kam krau kolong ba utrai bo blai u jit
yang pada pi shua ban thau ya ke perthai ban perkhat kalong impossible đấy but it's possible ban perkhat kalong babamla hari kalong ke bala bau blai ujit yang ai pi shua ban thau ya ke perthai la dan jit yang ai pi kadangin pule kat ke basti ke jong pol apostol si Ephesus kalong ke ba ningkong ka dikhot ke ba sao bat khat we kentin ki bong kumne kat kumbala jit yang ngi hau men ba pat pensyong nong rem ya ke perthai kenang bangin long kiwap khoj bat ki ba klam jing duna ha khmat joku ha ke jing ik hau tang bala pelong yang ngi ru ke benta bala thung lupa yang ngi kat bakum ke jing thmu jong uta ubala trei ya ki ai baro ke bakum ke jing perkhat ke mon jong u thi bau blai la jit yang ai pi shua presionong rem yang perthai la dan jit yang ai pi yang boleh shu dak English dan boleh tang ka dikhot ka basau letter to Ephesians chapter 1 verse 4 for he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in the sight in love pi bau blai uchit yang ai pi shua bon seng nong rem ka perthai shua bon thau ka perthai before the creation of the world God have chose us ublai rajit yang ai pi shua bon seng nong rem ka perthai kata ka ka benta ka ba ba ublai ulai yo shua bon seng nong rem ka perthai ujit yang bat ya pi kata ka dei badang dan sakawai pat ka benta ba ublai ule shua on seng nong rim ya ke perthai ngitit baro ba ublai jengi ude ublai bale renti bom le klumar kan kum gasti ka jong pol apostol ka bening kong skinong korin kal long ka khat sau ka khot ka balai phula ngi syam hang tu ba ublai jengi ude ublai bale ha ka kum ka babe khan jing kiwen God of other ke juang ublai bale renti ke baro ya kum ta ka bentai ka balai ka bau blai ule shon seng nong rem ka perthai ka dei ba ublai udon ka plan ublai uplan ublai udon ka jing thmu na ka benta jonga jong pi udon ka jing thmu jule kerki jul accident kim juang udah thmu udah plan bat ule barkum ta ka ba ule habau thau ka perthai ne haba ule eru ula plan lupa wat dan penim yang ai piru ublai ula de plan shua ban seng nong rem ya ka perthai ne shua ban thau ka perthai kata ngin syam kat kum skasti ka baning kong ka jong Petros ken kal nong ken ka baning kong ka khot ka ba kendai bat ka ba arpo Henry dagas nam ba kodor kum ka jong ukun lang brot ba klem pap bat klem thobria ka jong ukris ken ya ubalat mu lupa nadu bampat seng nong rem ya ke perthai Henry la pen mi pa yu ha kine kiya ki bakhadu na ke benta jong pi piloi i mau blai la don lupa ka jing thmu wan pen im yang ai pi ro la du pat seng nong rem ya ke perthai kata ka ba pen i yang ai pi bau blai udon ka jing thmu ke bau blai ule shua man seng nong rem ka perthai ublai udon ka plan ne udon ka jing thmu nak banta jonga jong pi bat ki ki ba ule di ha ka poi ha ba keli ublai ule ayu shua bon seng nong rem ne thau ka perthai nyok king ka jubab nak ka bible ka bani ko ang ka dei ka kum gospel ka jong Yohanes kalam khan ne ka ba pasau ba ublai u iek bat ka ba ar ke nyok ka kum kasti si Ephesus kal nong ken ka baning kong ka dikhot ka basau bat khat we ba ublai ujiet bat ka balai ke ngiyo ba ublai udon ka plan bar ka jing thmu kat kum ken kasti ka baning kong ka jong Petros kal nong ka baning kong ka dikhot ka ba kendai
bat arpo. Kini kini benta ke banga syam haka Bible ba ublei ule shua pat seng nong rim ia ka berthai. Henry la pi syam kino pat ke ba ublei ule haka Bible shua bon seng nong rim ia ka berthai. Pila ban komen hapo ban yathu. Boleh ger kui ka chim ke jong pi paman la ka si. Ngai skam kane rap ya ka chim ke jong pi ban yo ya ka jubab. Boleh ka Bible pin yo ka jubab. Ka Bible ka jubab jong ka berthai berkawai. Boleh ker kui ke chim ke jong pi paman la ka si. Bat ekam ke jam ke jong pi. Ngai skam ha ka pot. Boleh ik ya pi, boleh ujit ya pi, boleh udon ka plan nak benta ke jong pi. Amen bat amen.